U MLA ba dang shu pynïasoh shen sha ka National People's Party, NPP, na Mawkynrew constituency, u Bah Banteidor Lyngdoh, uba dei ruh u Myntri barim ka sorkar jylla, u la ong ba ka reservation policy ha ka jylla la donkam ban pynbeit noh ïa ka, namar ka la rim palat, tangba ki sienjam pynbeit ïa ka ki dei ban long ki ban pynmyntoi salonsar ïa ki nongshong shnong ka jylla. Da kaba pynpaw ba ka reservation policy ka dei ka mat ïakren kaba khia bha, u la ong ba kum ki nongmihkhmat ki hap ban duriap bad phylliew jingmut bha halor kane, bad kumta lada yn shu leh kyrkieh, ka lah pynban ban ktah bad lam sha ka jingduhnong. U la ong ba ka shong eh ka jingstad ka sorkar jylla kumno ban leh ïa kane ka bynta, namar ka la thaw ïa ka komiti ban ïamir jingmut bad ïathir sani bha. Ngi mih shane ka jylli ban ïaleh election, ka dei na ka bynta ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Bad haba ngi ong kumta, ong ïa phi, baroh hi u nongshong shnong, u khun Khasi Khara jong ngi, u ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Tangba nga ong ïa phi, ngi hap long kiba shemphang, khnang ba kaei kaei kaba ngi leh, nga ong ïa phi, kan long kaba jop. Bad kane ka bynta kaba ïadei bad kane ka issue kaba ktah bha mynta mo, kaba baroh ngi don ka jingsngew lang kumjuh. Ka dei ka issue kaba ktah shisha, dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba ngin sa ïakren na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ngi ïa pyrkhat da kano ka lynti kaba bha tam ba ngin shim, bad kano ka lynti kaba ngi dei ban leh. Te kum ki paralok kiba ngi ïa don lang, nga ong ïa phi, ha ka team ka jong ngi, ngi ju ïa pyrkhat, ngi ju ïa phylliew jingmut da kaei kaba bha tam ba ngin ai jingmut sha ka sorkar. Bad dei na kata ka daw ba ngi na kawei ka por sha kawei ka por ngi ai ki jingmut, bad ngi ai kine kiei kiei kiba ngi sngewthuh ba ki dei kiba lah ban wanrah pat ïa ka jingbha. Te ngin ïeh mynta, namar balei ba nga ong ïa phi, na ka liang ka sorkar ka la constitute ïa ka committee, bad nga ngeit skhem ba ka committee kan leh kaba bha tam ban pyrkhat ba kan long shisha ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew kaba baroh baroh ngi kren bad baroh baroh ngi ai ka jingkyrshan, khamtam ba dei na ka bynta ban revisit noh ïa kane ka reservation policy. Tangba dei ban dei, nga ong ïa phi, da ka jingshemphang, da ka jingïathir, ka jingïapyrkhat bha, khnang ba, nga ong ïa phi, kan wanrah shisha ïa ka bit ka biang jong ngi kum ki nongshong shnong, ba kan ym mih kano kano kaban ktah pat ïa ka jingduhnong ïa ngi kum ka jylla. Namar nga ong ïa phi, lada ngi ïa leh ïa kano kano da ka jabieng mut, da ka jingshemphang bad da ka jingsngewthuh jingmut, da ka jingïasyllok, kan wanrah ïa ka jingbha. Lada ngi ïa leh pat da ka lynti jong ka jingïaumsnam, ka jingbym sngewthuh jingmut, mut kata kan long ka jingduhnong ïa ka state baroh kawei. Dei na kata ka daw ba ngi ju ïakren na kawei ka por sha kawei ka por, bad ngi ïa pyrkhat da kaei ba ngin ïoh ban ai jingmut. Bad ngi la ai shibun ki jingmut sha ka sorkar, na ka liang ka jong nga, nga ong ïa phi, nga ïakren bad ki bahalor ruh ba kumno ngin pyrkhat na ka bynta kane, khnang ba kine kiei kiei baroh kiba phi ïohi ha kine ki sngi kin long noh kita kiei kiei kiban wanrah shisha ïa ka jingmyntoi, khamtam na ka bynta ki khun samla ki jong ngi kiba thrang bad kiba angnud, haba la nang la stad kumno ban ïoh kam ïoh jam. Ngi la i ba kane ka jingmih ba dei ba kane reservation policy ka dei naduh u snem 2032 kumto, hadien ba wan katu ka court order. Bad ngi sngewthuh ba bun ki jingbakla ba dei ba kane ka bynta. Te na ka liang ka jong nga hi shimet, nga ju kren na ka por sha ka por bad ki paralok, ngi na ka party, bad kumjuh mynta ruh hi ngi ju kren, ngi ju pyrkhat ïa kane ka bynta. Namar ka dei ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew hi ngi sngewthuh. Tangba hynrei kaei kaba ngi donkam ban leh, ngi hap leh biang biang. Bad ha kajuh ka por ngi donkam ban leh da ka jingshemphang, khnang ba kan ym wanrah kano kano ka ban ktah ïa shongsuk shongsaiñ mo, hapoh ka jylla hi baroh kawei. Hynrei ka jingsngew hi ka jong nga hi ka long ba ïa kane ka reservation la dei hi, namar la 50 snem mynta, ban review lane ban revisit, ban pyrkhat da kaei ka lynti kaba bha tam, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki khun samla ki jong ngi. Kata ka dei ka stand ka jong nga. Hynrei ka long ba ngi i ba ka sorkar ka la shim khia ban pynbeit, bad ka la don, ka la constitute ïa ki committee. Bad nga ngeit skhem ba lyngba ka jingïakren, lyngba ka jingïaphylliew jingmut, nga tharai kan sa wanrah ïa ka jingbha. Hynrei haduh mynta hi nga ong ïa phi, na ka liang ka jong nga, kumba kiba bun ki kylli balei ba phim kren ei ei. Hynrei haba ngi dei ki nongmihkhmat kiba u paidbah u la jied, ïa kano kano kaba ngi kren, ïa kano kano kaba ngi pynmih na ka shyntur, ka dei ban long kaba janai bad kaba ngi da sngewthuh shai ka long kumno, ban ym ktah mat ïong ïano ïano. Hynrei ngi hap ban leh da ka lynti, ong ïa phi, jong ka jingshemphang bad ka jingsngewthuh na ka bynta ban leh kaba dei bha. Na ka liang jong nga, ïa kaei kaba nga i, ka la dei ka por ba ngin pyrkhat ban revisit ïa kane bad ban leh pat da ka lynti kaba biang biang, ba biang biang, ong ïa phi, ba kan ym don kano kano ka jingktah ïano ïano ruh khnang ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi.